Nak jingyo jingte batikna ka kanhun ki Pulit na East Kyrwoh Hills District bakatop USP additional SP officer but special operation team ka East Kyrwoh Hills DEF William Nakar kila penlong ka jingkan ra bakarpang ka arsan direk Kuala Lumpur ajar penriau hak step senya por shibje ka wei Khlaw shnong dura bawe gre Kadgum ka Kyrwoh na office USP ke East Kyrwoh Hills District uba SA Rinja MPS haka arfun direk Kuala Lumpur ajar penriau laong balalap shibon ki Tiar Siat ter Pynbthei ki bala tap hapok khendau ka te ka Khlaw ki bala Suba Buhrieh di Dkhot jong ki sengkeng Atiar berem ka GNLA but ULFA ki Tiar ki bala Kurup ki kenthom ya ki AK-56 rifle ka AK magazine lightly ki pistol but hardly ki magazine ka double barrel rifle ki Tiar Pynbthei ki kuli ki electric detonators ki shotgun cartridge berway bomb ID ringkat ke digital timer bala tap ho pressure cooker yang bala penduk no di Pulit bomb squad ke East Kyrwoh Hills haka baydai bukani ke jinglap ki Tiar Siat Tiar Pynbthei la register mukaddima William Nakar police station hakikendon ke Arms Act but Explosive Substances Act bak jingdoket kadang ya chekman Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya